Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Katanat Labour jong ka West Khasi Hills District ka NRLM bat ka Rose Common Service Center ha ka khatlai tarik ubnai no pra arajar arpuai kila penlong ye ka jing penchai pat ba halor ka jing thmu ka Ishram portal nangta kumno ban penrong kerteng ha ka ni ka portal manu ki bala ban apply bat ki jing mentoi ki baki nong bala kin yo lada penrong kerteng yaladi ha ka Ishram portal. Hakajing penchai pai ba kabala penlong ha plau jong Tirot Singh Memorial Hall pendeng Yong Mairang u inspector ka labor jong ka West Khasi Hills District uba banket lang perbon ule yathu baki nong bela ki bala ban penrung kerteng yalade ha ka Ishram portal nalor ki wei ki jing mentoi kin yo ru kumba arlak tingka lada jia baki khlat no ha ki jaka baki bela ne lada ki driver ki khlat ha ba jia ka accident ha surong. Sarkar India mendai long haborok kawai kerihi ka lengba ka ministry jong ka labor kala penmi ya kani ka Ishram portal learning ong Ishram online registration ka jing semu jong ka Sarkar India ban penmi ya kani ka registration kalong belum ya ki jingtip ya ki details sapang ki nombala ki bahab hakata ka category leni hakata ka kerlan ke bungi ong ki unorganized sector kawai ka jing tumu jong Sarkar India kalong kumong bakan lum ya ki jing tip sapang jong ki nombala lengba kata ka NDUW leni kata ka National Database of Unorganized Workers bat ka jing tumu jong Sarkar India kalong ban kami ban penbha ban penmiat ya ki an ki policy ya ki lat jing yarap napenta ki nongbala kat banang ya nakapur sa kapur ti kani ka registration ru kalong ka free registration ya kino ki pakwa apan register ya ladi Bat mentaka sengiru ngin sepelong ya ka online registration hang ni hapo Tirot Singh Hall pendeng Yong. Kini ki unorganized workers ini ki nongbela ki ba ngi ki ha kata unorganized sector kini ki kentuk ya lajen benong no baro ki nongbela laj no na ki nongbela sarkar. Kini ki nongbela sispas ni ki nong tre asha kinong tre aganwali ki patre hakini ki SHG ki ba la register yaladi ha ka office ka jongiru kum ki members nanta ki babala haki yeng priu ki babala ki kamla jong ki ba kinong de so kinong de jur ki ba dedo ki ba shong dukan barit ki babala haki jakarap ki nongri jingri ki misteri snading ki misteri snaying ki nongkhap snyu ki nongnya kali kamai kini ki bateri haki kam karkhana kini baro ki hap hakita ki unorganized sector wat kini ki nongbala ki bawan nakiwi pade ki jelang lada kumbungin susim no kidon ki para khasi jongi ki balalit bala sabar ka jela lajong mo kilalit menteri syari dakar wat kituru kidang hab ha kini ki unorganized sector pat makiru kilaban register lagi ha ki hakanika Ishram portal kino ki bahab hapdeng ka khandri snam pat ka sanpu khandai snam karata kilaban register lagi hakani ka portal bat ki bende ki dei long ru ki bre ki bam hap haka takajing penrung haka provident fund kino ki bahap haka provident fund lada ki di kinong tri sarkar ne laki dei patri haki kam private ru lada kila hap bangat haka provident fund kini kila sa kontak ban register na kanika Ishram portal te ki jingdon kamru kabakongsan kadi u Aadhaar number lengi ka Aadhaar card jongpi phone number u balaling bat ka Aadhaar balesi ladadon ki ba
tempat link yang number phone ru kadang kom bakila ban le updation no ibala bele ya ban update ya phone number hakapor bakile ya ka registration but kumjuru kindan kam ya bank account ba ubi ujong lajong ubi ban ong badai jong bahayeng na jong ki paralong ban register ya ladiru pila ban lek sa kini ki common service center leni ki CSC lani ki Rainbow Center ki bangi juang lani pila ban le hi ban register hi daladi lengba ka website ishram.gov.in kay kajing mentoy ka bapio lengba ka bapi register ya ladi hapo kaneka ishram kabiningkong kalong bapio ya kaneka life insurance cover ling ka bahap haka ni ka pradhan menteri Shram Bima Yojana kepada Arlang but yakani nakapenta sistem pinyo free kalong bet ka register ka YC kalong bet ka nakaliang ka sarkar but hadin nangtu pada lada bidang continue manusnem kajingsi kalong tangkat arting ka sistem kabar pioru yakani ka accidental death insurance lani ka insurance ka ba nadaja ba pi club hakapor haka jaka ba pi bala ne ka ba arlak tingka ba ne lani nadaja ba pi mansaw ha ki jaka ba pi bala ka ba ar kalong ba hadin habut boro kini ki jat scheme sarkar kinyat ba lengba kani ka Ishram kanundon su ka ta ka bapin yalit wat na ki office ki baper andai kanu ka ki scheme ni ki jingyarap ka ba sarkar kan ai bet langba kani ka Ishram portal kabalai ka sarkar India kum bungaong ka kwa khanang ba ban pun register ya kinung bala ha kani ka Ishram khanang banyo budin ya ki jinghe jong ki nong bala bat kumju ban penbha ban penmiat ya ki policy ki baper bat kumju ban penmi ya ki schemes ki ba nangha bat ki banang thumai nabanta ki nongbala boro gawe gari bat kabakhadu kalong kabakongsan kani ba ladaja ba nangni sakmat lesi ladaja ba kadon biang ka jingkhang dam ne lesi kawan len shop ki bor mariang ha ka district na ha ka jilla ka sarkar ka yarap ya ka jing sil ni ka jing ai yarap da ka bisa lengwa ka ni ka portal kan numdon kamsu ba yalit yet ban yalit wat na kumangaong na ki office ki paper andre sisin ba pila da register yaladi hangni lada jaba ka don kum kita ki jingja ka sarkar kan pa ya kapisa syaka account ka pila one submit ha ka por pile registration ngakemau ha kini ki sistem arsnam ha kelawan kini ka lockdown ha kini ka jala ka jogi pada ni kari brokoi kalau dan ke singarap nak ke sarkar ha ba yuman ai nak ka tanah chong ka level department mosa dikbo te nei ka bososi kalong ba bon na pedeng jungi kamtan ki kasi jungi sini ngilu ya kini ka jimentoi itu yang ini kecil mentua namar balai namar bang imbi sekemat dari hak bang register dari lani bang indan kecil petit dari bat ke sarkar. Te kalong kecil benut masa hati kipua. Te bon ki layak nyum, kinong kala jungi hari ni kadang kathan jungi tu layak nyum orang balai imbi semlayo lani balai bang imbi semlate bat kumta terfer. Anak kalian jungi ka National Rural Livelihood Mission kenalan hiju pensyur bang hiju kentu yaki SG number jungi. Harga bagi enroll yang di bat ka PMJJBY bat ka PMSBY. Te bon na breng kilong kami bat kilong sungnam. Habang iyo balit konsultu na wi snong so wi snong. Kijua ye kwi gadao. Akata kilong bangim dan bisa bangin da ye kan insurance. Tangrai sutra subun bag soga ha ka jing wichga joki bag jing sumkia. Kiyo company ya ka ni ka ishram ha ka ba na ka ba ka snam ka bangkong kil ay la dingi ha ka bangin yo ban register e. Nama bapa sarkar kelawan bagi la terma syuki mo kamdi syupat nak kalian jungi hadian bagi na ong ba ong ikam yo asing tiap lani amdal mapan singaw igi mo ni lawan tang han ke singi ba ta kam tam ha ke singaw bagi yo ban singaw pen ba syuki ke jing
ya ka ini ka isram bat ki jing mentoi ka bagi la ban yo la dan yiri sai la di nginum tep ki je ka ik bang ni kendu ha ki sim ke tungi ndai ha bang la register lupai la di ha bang la penkre lupai la di la ja kan menurut kan pesuk yang kan di bang tang mare hadiah ma gindang mare mani gindang yang lain te mentang la pesuk ha ka bang ni register chuai la di balada ka don dulu ke jingjiaru ni yo ke jing mentoi ma kam tam ye ni ka PMSBY ma ka mai sai la yo kan keren mentan ti hang ni ha penden yo ki labun ki long ye ki bal yo ke ni ke jing mentoi na ke ni ke skill namar beli namar bakil ada ha ka bakil insure la di la bakil register la di te ngai we ki baro ki SG number ki bedan la hang ni ki no wan ye wan hat ki bang ye bala ha ki snong ki thau ki jongi te ki nong ji jing di ki bentar pia ki bagi don lang di ki panggil apa dia siu lemba jung tadi ka ko kon sawa bat ki bang yo iru lemba ki bidia nga ka pa ki ba kin ship ke kala ha ka ba kin yo ban register le di lese ki namla ban ban nanta ka siru ana ikon ros iran hani hajali hani pelen yom khila ban rung ban di ha ka tukang ge jung i ha po jung ka CSC jung i kumjuru kidan ki CSC hai ka ni ka block jung i ha ki don ki ba pher ya ka bala da film sola ban ban sini mai rang ro khila ban di ha ki common service center ki CSC lani jukat nashra ki reibu khila ban di ro ha ki tu ki jaka ki don hajan jung ki shnong ki jung ki ha ka ba ki yo ban register lagi bala da pinang kwa shishu ban yo ek jing tit ka ba khumja khila ro ban di dari di kendo ya ki staff ki bateri ha po jung ki tu ki center nama ki yo ban ai ki jing shai na ka ta jung ki nama ni baro kum ki nong shok shnong ki ba di hok ban yo ya ka di skim jila ha ka bangin register lagi kum wai ni kinong ilam jong level union hangni po ka district ka jongi ngan slow ya ki nobela ki jongi ki don bon ki nobela ki bra enroll ya ladi batni ka union ki jongi ki bra penrong gotang ya ladi batni ka sem ka jongi tenaglem jongi ka kumangila ter ka khasi jantia level union ngan slow ya ki pada ya ni khot ki jongi bab ya ki nongilam ki jongi hamala ki area bagi pensiun ya ki pada nong sungsnang naga bata bal register ya lade haga Islam naga bata ga jumuntoy ya gi hi ngatamba mensuran sura habaga dami kasmaka kidan buron kinongilam bakla ban penting ro pada bagi ban banyale smaka banyale bakia banyale smaka dan adhaka bakumta kamrang Henry on the Lapoy Hospital on the Brio Gulajanya ki khore banile yagani ka smart ya to na chayas kamra ro kon ta ro on ne wat plan ai yagani ka kapu yo ban Lapoy ka minute ka khadu ki khore banle mi shaki ki tanat ki bal pakre na ne jo sarkar naga da physician na shwaman shon ya to ki pada ki snow bra pendrol ka tangi lade hagani Islam narbata ke jumuto ke jompi lare mansur pro kumarani baban shamle bilaballe shegi gi window CFC center mendangi orang bilaballe ke jing shai nan pun staff ki badan hal tu nama pentet kai ke Islam ne sarkar India ke jomi kelapuni